Hakawai ni gisin jaman penyok kam yok jami ki samlah haka time ban kintiau ya kerukam kamai kaji dalade yalade ka Mridu jungle camp ka badai ka Jaka Jngohkai Pyrthei ka Bathymmai ka badon haka Shnong Pyngker-C ha uput usam ka jela asam Bathymmai la Plie Pyrda mentara sengi la long try ya kani ka Jaka do ukolshi ka thar ka Mridu jungle camp ka dei ka jingtre shitom lang da borok ki samlah khnang ban kintiau ya ka kam Jngohkai Pyrthei ringkat ka jingtmu ban penyok kam yok jam ya kisam la jong kathan kani ga jing tmu tang bakan kring ye kinong wan Jngohkai Henry kan longru kum ka jing no senyang sha ka Shnong ka thau ban kintiau ya ka yok ka kot batru ban penne pensa ya ka kam Jngohkai Pyrthei ba ngan sedang hino daka kam lade tengah ngadon ke ni ka Jaka bala ai bentai ni pahi la tem daka ke ristar iro ngai ristar daka ke Pyngker-C kelong ban ye pasukan lai kaya ke ni ka Jaka putalong masusna no ko bini kenja Jaka Jngohkai Pyrthei no